Kulai sabatan ipi barok ki members jang ka waya Jeff bat ki perlok ki ba page ya gani ka video. Ai ngu yu blay ba ai ngini ka lat ban syakriu rang ba kani ka social media ha ni ka por. Oi kemasan ni du li ki banai ba len osden im yo shu i gani ka lat ban ya kendu lang. Ha ki yeng mani handrai manta ila ban kendu kom ne ban yo skeu ya ka ktin ka jong blay lang ba kani ka social media. Ada swab ngin puli ya ka ktin ka jong blay tongin pendem hi kli. Haga jing doai ko pa jingi bahap neng ni wana khmat jang me ngi ai ngo yemi atrai ba mi ai ngi ka lat ban yo sngew ye ka tin ka jong me hani ka por adwai ban min pha yo mse bu khu jong me hangi wei bu wei ki ba yo sngew ye ka tin ka jong me atrai khang ba kan long ka jing khu na ban ta ka jong mi khnang bangin im ba kan long ka jing kermen nak ban ta ka jong he ki por ka ba dap ka jing jing jar namar gi nei doai haga kerteng jong Jesus Christ amen hani ka por nga kwa ban ya sam ye phi chapang balai bau blay usha igni ke jing bat ke jing jar balai blay usha igni ke jing bat ke jing jar pijo kli igni ke jing kli lada blay ude blay wadap de ke jing lada blay ude blay wadap de ke jing isnai balai bau usha igni ke jing jar kumbangi mat hagni ki sngi ke ba manta hoi ka prathai ke bangi im manta ka dap de ke jing ka perthai ke bangi im manta ka dap daga jing jar ka dap daga jing pang gi baharu kom habangi pet ki yeng gi sem gi briu ka yeng ga jot ka pra bat sibon ki briu ki do jing kermen bat ki wan ye ga jing arab daga ba ki lej ki doktor daga ba wat dawai bat haba ki shim ye ga dawai bat haba ki di ye ga ni ga dawai bat ka ta ga dawai ru kamla ban penyarap yaki bat bon sin ki shat kli ye ga ni ga jing kli balai ublay usha igani ke jing balai ublay usha ya gani ke jing jar hangi kui perlok bon gi briwi jingai no ublay namar pakim snyo thu na ai gani ke jing kawan henrengi ai ngo yo ublay pamenta paleng ba ka kten ke jong u ka bible ka dan ke jupa ka ya thu yangi na ai gani ke jing ke jing jar kawan ban menta akwa ban ye puli bat phi la ka gospel kat kum jong Matius kala nong ka bakhat lai kat khat ka ba arpu sau ter ba jisu le thu ye gi sanran ge jong u chapang ka parsi jong ki nyut ba jisu la stang ban ye thu ye ki ong bala don wei u briu la don wei u nong rep ulara yu sembai u babaha jong u ong ba wei u nong rep u bamra yu sembai babaha angai barok ki nong rep ki wan yu sembai babha ban rep ki lingkha ke jong padu niru nong rep ura yu sembai babha jong u badu lei rep ha ka lingkha ke jong u handre ha ka por men met kat bau dang yo thia ang bala wan wei no briu ba shun yau badu la lei ra yu sembai bas niu pat badu la bet ha ki jaka ke bau ni unong rep ula dep thong phi khat ha bala mi cai ban mi lang unyut mi lang ukeu haga juga por ama kini ki syakri jong ni u nongrep wala wan ha u bat la kliu ko kenra balai mi ini ki nyut haba mi la thong dogi sembai baba handrai mi kini ki kut padu ni u nongrep ule thu pakane ki dei u nong shun u balai ya kani padu ni ki syakri jong u kila kliu bangin le put yu tau nyut de wong am up hadu ka por jong ka ayam op lada pipuli hagat khat ka ba lai phunyo ka khat ka ba lai phu pra ka khat ba lai phu khandai ka le thu yangi ba ta u ba bet ya ka ta sembai ba bha ka de Jesus Christ bat ka ni ka lengkha ka de ka perthai ba tau nong shun u bara yu sembai bas niu ka de saitan at perlok sai sen la tapi kwa ban kli gani ga jikli na ai gani ga jinga na ai gani ga jingjar kawan kam dei ba kawan na disgrace handai gani ga jinga kawan na usaitan la tapi pule ha ga gospel kat kum jong u lokas kal nong ba khat lai ga khat ba khat riu ya yo i hang tu pakat lastang man mat ga jingjar ni lastang man mat ya ga jingpang na ta ga daw ni mat gani ga jinga namar ka pop handai ni ai ngo yo blai pat mar bo blay ude blay ubadap de jing blay ubadap de jing snai pen kut yang itang hangta ula wan jani seperti ban yap nam ta pap jongi ma dai leng ba ka jing yap ka jong ya ka jing im ka jongi ngi don ya jing kermen
wala dangi do jingkermen hang ni ki por ki ba menchua ane lengba ka jing yap ka jong Jesus Christ ni yo ya ka jingkermen mata nagra ka daw la da pikli ka ni ka jingkeli sachi sin na ai ka ni ka jinge na ai ka ni ka jingjing jar na ai ka ni ka jingpang kami perlok sai sin ka jubab ka long ka wan na usaitan amar ba ka pop ka lawan chani je perthei ni ma di ka ni ne ba blei thau ka ni perthei ka dap do ka jing suk ka dap do ka jing kemen om dan jing dan jing jar nagra ka daw la dang kwa man yo biang sachi sin ta ka jing suk dang kwa ban yo biang ya ka jing suk tungin phai su blei ban e yo ban don ka ri ka blei pun khren ang mata ka jong i wei pi wei ma hang ta habneng om don su ko muni ka jing jar ko bang iman mata blei kur khu pi ado bang ni ya champan blei sibon